ตั้งขณะสิ่งชัวบักปัจบักกฉลอง parliamentary constituency กินจีเดียว MP บัตมาฉลองสภามันตั้งสิ่งกับกันนูนจงกับ United Democratic Party กลามาอยากจะจักคำขัดไอเดียนบักกินเงินลำบักมัดจงกันกับ party นาริบอย district กิลารายบันมีนอนัก party บัดมันกุดอยากจะได้บักกันกับ party รูลมบลาเรมตามหปอกกันจลาKibala mino nak ke parti ki kentop ya u ba don bok kemdan u bolong u working president jangka UDP state body haka juga poru u bolong president jangka UDP Ribah district antau ba Rafael Masa chief advisor ba arangkan sai Armakado advisor UDP Ribah district kong Queen Mary Rembai joint secretary UDP women's wing ba Watson Kharkarang president UDP youth wing Umsing circle ba Jeffrey Kemdan joint secretary UDP youth wing Ribah district bat kiwe Tatkom ketulung khabar balai ulum la sotho bakini kini ilam ba mino naga UDP ken select ban penyeso no asaka NPP haka jalan ka ban sabha ka ban long haka arpo atarik mata ubnai haka ban naga kasni haka bakan naga kaseng NPP kan pedang sobharu ya ka MDC barim jo kanang po ka bdeiru ka kertong kongres harga election emladap berkata gadi ka kong rona khamdai kumlesi won fi baro tonang kong pan pau ya ka jing dokumen sultanan bani kenduk nak liang jong pi ki lat patai kubor mo nak liang jangka press media kita lang hang ni rengkat lang bat kini ki para nong kitkam kinong tre jangka parti UDP ki bahap apo jangka Ribah district ki jongi bat kumju ru ki bolong ru kinong kitkam ki bedan lang rengkat hang ni nak liang jangka district UDP Ribah district bat ru jangka central body jangka UDP jangka state Meghalaya jongi di nganam jar kerteng wi baro marba tekan simpor yangi mo di hangrei hangne kidon nak liang jong ka kidon la ke wings nalor jong ke rangba ngidon jago women's wing ro ngidon hangni kinong kitkam ge bakman nang tangidon ro kinong kitkam nang kaliang jong ka youth wing ro kidon lang hangni bat kini kinong trei kidei kinong trei badan hak district bat kumju ro kibadage kinong kitkam kinong trei jong ka youth UDP kibana ge jangka central body ru de hani kumju tinggi don hang ne ke ban penpau hakmat jong ki parlok prajor ke paranong sinong bi jong ka dong ka thang ri bhoi bat kumju ru jong ka kasi jeng tia Meghalaya brokoi ya ke ka jing thmu bat ke ka sinjam ke bana ka liang jongi kum ki paranong kitkam ginong tre jong ka parti UDP hapo jong ka Ribah district kentup lang bat kinong kitkam jong ka central body jong ka UDP hagabangi la shime karai ya kabangin data mangila shime kara bangin resign no handring la ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong ka parti UDP hagabangi la don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post bakikiban hapo jong ka parti hakini kisnem kipor ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ke jing shisha ngi kren kum magalong ni kuat ban lek ki berhabasya habashit habitip lang bat kamde ban long bangi ni shi megene garai ka rai ke klung kena hande ngila shi megene garai da bangi perkat sani bha ngila ya kren ngila ya kendu ngila discuss hadin bangi la ya kren la kendu la kren la ya shi me garai da ko ke jemut ba ki kitu ki bala sem dei ban mi no na ka parti UDP tingila ya sain lang hang ni tangkinong kitkam ki ba kaman ngamong kinong Christian kinda kinong Christian gidon ladai kan ni kata kumut kalan ketak susu dari tang kinong kitkam ge bakmat jong ke parti hapo jong ka youth wing women's wing ban agal yang juga rangba hapo jong ke Ribah district bat kumjur ke bade jong ka state ke bahap ke bade nang ni hapo Ribah tinggal si me negara bangila resign no ke bomut ba ke jing ade jong bat ke parti UDP kala kut nado mentakasi di kata kelong bagi kuat ban pensengau hakmat jeng di pajbak babun lang ba jong kanikalat thai khobor lang ba jeng pigi press media ngimdan gono gadau basimet ne ke jede bat ki paran kitkam lah ke jede bat ke district ne ha ke jede bat ke state UDP kinong kitkam ge ba khmat jeng ke parti ngimdan gono ke pangilong offended yanon no ne kamdan gono kata ke jeng seu persya mo ke bagi ong ngia sultanat ngi buram keliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ke kam mangi yaki bat maki yang iru tandai kani kalong ka sinjam ke bangi sim namar dak bangi perkat na ka menta kalau we
jong kene ka dong ka thang ka ri ba ka jaj ban riu ka chingi kumno bangila ban tre ban ya don banta na ka banta ki ba kham ha ki bon ra na ka banta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kene ka dong ka thang jong ka ri ba ka jaj ban riu chingi de halor kita ki daw ki ba ngila shi me kene ka rai rang ba ha ka bangila ka kia kut jimut lang ban ngila sain lang ba ngila mi no na ka parti UDP naduk banta ka sngi haka jide bat kene ka parti UDP ngem don issue te nagaliang jongi kita gibanang sa apa ka parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia so lang mo and but henry nagaliang jongi shu ai khublei yaki bakin sok song san mo kini akot yakya kini bit ya biang kini ya roy par nagaliang joki ti tangita cibingi dan ban pau nagaliang jongi kum ki paran kitkam kinong tre jong parti UDP hakmat jong pi ke langba jong pi kum gelat patai kebor se ki pejbak nong sing snong bi jong gane ka temri boy jingi bat kum juro na kum ta ki para nong nong sing snong jong gane ka rikasi jeng tia ba kejelang megal ya jingi bar ko ngatrai tang lambiang kuresibun ya mentang impat la banong nomor ba ka syong ngin se perkat pade ke ge ba mi nang ni na ya slok lang ya perkat nomor shua hadin ba shwaban mi bangin yashim shwai kata karai kata kamla melong ke jimut bidan lang hang ni perlok nyimla benong kata se perkat pade kum nungin le syai ngin le laning in shu resign lakut ne menang benong ke kata